Prolog barot te sajisen ngaplen supaya pi kana ka channel ka jonga ka bamanta ka singi hakana ka por ka bamta ngkwa pan hikai pi ka we ka gitar tutorial ne ka jing hikai kumno pa pintem ya kana ka jing ruai ka ba ong kerteng jong me ka long ka ba krau kana ka jing ruai ka long ka ba sutanat hadu kata-kata bat ka long ro ka jing ruai ka ba don kam do kata-kata kana ka jing ruai ngi sa ruai bun sien hakiji praise and worship lane hakino kino jing sang samla lane hakino kino kijing sang lada de na kano ka balang kan ka jing ruai ka long ka ba don kam hadu kata-kata ya kana ka jing ruai ngi la ban ruai hakin kum haki special number lane hakino kino ki a question ki ba ngi la ban pendon kam ya kana ka jing ruai ka long ka ba seutana do kata-kata ya kino ngapuro but ya kamtam lada pitem ya kana ka jing ruai dala de hero nga iskem ba pinsil tanah de kana ka jing ruai namar kana ka jing ruai ka long ki kenten jong kana ka jing ruai ki long kenten ki ba syong nor hadu kata-kata bat ki long ki kenten ki ba don kam bat ki ba long ki ba sem hadu kata-kata te ngam kwa syu ban slam mentah kana ka por ka ba khendiat te ngakwa tang ka weng ko ban ong yapi chaman jom ha kana ka topik ngakwa ban ai ku ble yapi baro kitu ki subscriber ki bala juker shan yang aman ka por ba ki ju ai men sim yang aman ka por ka jing ai men sim jong pi yang ka sisa kalong ka jing kerku ka bakrau yang bangan la sisu ban penmi sibun ki jing hikai gitar tutorial nang ne chakmat kublai sibun ki blai sia jarngu namta ka jing le pha ka jong phi baro te ngam kwa syu ban pen slamenta te nga kwa bani kai phi kumno ben teme ka ne ka jing rai ka ba ai kerteng jong me kalong ka bakrau kalong ka jing rai ka basu tan hadu kata te ka ne ka jing rai ka ba nga kwa bani kai phi kumno ben teme ka ne jing rai ha uki di te ngang scam pila te phi lada pitem jing rai na udi ki e kita kirau ki ba ingkedai D A B minor bat U G te kumno pim ngang scam ba pila te bi udi pila te bro kumno pim ba da U A pila te bro kumno ba pim ba da U G te ga ba kham menta khandiar ka dei U B minor tharai te menta ngani ka phi kumno pim ba da U B minor bet une ukti ban ngin khen kumno une ukti ba ha inke utham te tum khen reng khen une ukti number 1 number 2 number 3 number 4 te ukti number 1 ngibu hana ka fred ka ba ar 1 2 ha ka fred number r te pe kum tu te ukti number r pat une ukti number r ngin bu ka fred ka balai tu ha ka fred ka balai ukti number r ngin bu ka fred ka balai ha uksai number r kau na po sa jong ken wei r te ngin bu ka fred page ukti number r ngibu ka fred ka balai ha uksai number r tu te sa une ukti number lai ber number sa ba ngibu ka fred ka ba sau page ukti number lai ngibu ka fred ka ba sau wei r lai sau te ukti number sau pat ngibu ka fred ka balai wei r lai ha ka ju ka fred page ukti number lai bat number sau ngin bu ka fred ka basau hi ha ka ju ka fred nrei ka perpat ka jing bat nomor ukti balai ngibat ha uksai number sau ya ukti basau pat ngibat ha uksai number lai kem tu penyang tu gitar juga akan da best cure na markini ki sai ki la rim mental adap jan arsenal lai snem ngam pat chen re une sai ta mlelere wat jus ngabe kasur res ya pe je kajing hikai ble sibon te mentang ani kwa meni kaya pi te kumno ka biting pat kumno pinta me kana ka biting pat pinlek mne ko bani kai no manta bat ka dimo kwa ban hikai pi rengkat bat ka jing ruai mo sai pe manta kumne ngam kwa ban penslim si pi hikai no pi bat ka jing ruai lane ka dimo te manta kwa ban kai pi tengah sabu ya ki ha po kane ka screen lane ka description khang ba pensil tu ban pin yo idea kumno pin te me kana ka jing ruai ka ba ai kerteng jong me long ba krau kana ka jing ruai ka long ba sunat hadu kata-kata te sai pe por lok mo te syaban sedang lane saban jom ha kana ka topik ko ban hikai biang pisa sen kumno pin te me ka biting jo kana ka jing ruai ka dai down up
kwa bini kai no yapi barka jingruai. Im hang nia prai Dei ma me bariyanga Abanga im haki jingjen me ai jing kren yanga Pejka koras ban mantak no pintem Kodeng jung melong bakrau Kodeng jung melong basbu Kedeng jung me try Kedeng jung melong bakrau Kedeng jung melong basbu Kedeng jung me try Ngam laban mudur Ngam laban berkah Ya jing haji Sebun kacung me Ngam laban mudur Ngam laban berkah Ya kajing jing sebun jung me Kedeng jung melang bakrau Kedeng jung melang basbu Kedeng jung me try Kaba arpat kum nongin tem kalong kum ju kum dikot kum nikong mo Abang adu ya kajing long huj Senam jung me basa jangan Abaka po kalate yangan Me yap na marjungan Kekoros ban Kedeng jung melang bakrau Kedeng jung melang basbu Kedeng jung me try Kedeng jung melang bakrau Kedeng jung melang basbu Kedeng jung me try Ngam laban mudur Ngam laban berkah Ya kajing ba jing sebun jung me Ngam laban mudur Ngam laban berkah Ya kajing ba jing sebun jung me Kedeng jung melang bakrau Kedeng jung melang basbu Kedeng jung me try Kedeng jung melang bakrau Kedeng jung melang basbu Kedeng jung me try Baik kalong kajing rai ke basunat dulu kata bat kam da hadu kata-kata kadai kajing rai ke ba ngi barok ngila bantem lada pibut ikan kajing kai tesa like salah subscribe bat sa komen na mentaki wi pat kajing rai ke bangan sa hikai api
ada pisam bakana ka jingrai barkana ka jika junga ka ajing mento ya phi ka yara be phi se bahasa share se bahasa like se bahasa subscribe kamtam gitu ki barang thamai kana ka channel ka junga apne subhai pi we pin subscribe kana ka channel ka junga umdon kano ka jinglut pan subscribe nei te dah ka bahasa dah ka jing subscribe jong phi ka pan i be phi support yang berpikir sian yang ngal kenang bangan la ban hikaya phi shu shu sibun ki jing hikaya nang ne chamat ku blai sibun insa siam patak we ka video mo bye bye